ka shithi upol shiki Kolossai kalenong ka basao kuki kenran tole aliki shakri yakata ka bahok badi ka babiang haba pitip ba phiru phidon ukenran habeneng to yaine scam haga jing dwai daga ba apsharai hakata daga jingai ngu daga ba dwai lem nakabenta jongiru ba U Blei un play hangi ka jingkhang yakata ka Ktien ban kren ya ka jingmayan ka jong kres nakabenta jong ka bala khumru yanga bangenyo pen pau yaka komba ka dei ken yanga ban kren to ya ka jing start shakita ki balong shabar daga ba siuspa no yaka por ai ba ka jing kren jong phi halaka sngi kan long daga ba jali ja bala penthiang daga mlu ba pinyo tip kumno pidei ban ya pen pai Ktien ha away po way baro iki ege baro shapang jonga utukikos on pentip hapi upara banget ba iet bad unong ya thu khana ba yaine bad upara shakri ha utrai ubangala pha khnang shapi nakabenta kanehi ba pinyo tip ya ka jinglong jongi bad ba un pentingen yaki do no jongpi lembad u Onesimus upara banget ba yaine bad ba iet ubolong uway na pi kenya pentip ken hapi yaki eke baro ki bahang ni u Aristarchus upara ba sa benti lembat nga u ai khoble yapi bad u Marcos u persa u Barnabas shapang jong u pila pediang yaki hukum lada un wan hapi to pediang ya u bad ya u Jisu yo bala khot u Justus ki balong na ka jing ot share tang kinehi ki lok ba ya trelem haka hima U Blei ki brio ki balong ka jing tengen yanga u Epaphras u balong u weina pi u shakri ukras Jisu wai khuble ya pi u dayale halaka sngi nakabenta jong pi haka jing dawai jong u ba pinyo yang janai bat bala pen scam pha haka mon U Blei baro namar nga playa u ba udon shibun ka ba trei shit hem nakabenta jong pi bad nakabenta kita ki bahalo dikia bad nakabenta kita ki baha Hierapolis u Lucas unong penkhia ba iet baru Demas ki ya khuble yapi to pinya ai khuble ya ki para banget ki bahalo dikia bad yaka numpha bad yaka balang ka bahaying jongka to onda lala pule ya kanika shithi hapdeng jongpi to ai ba on pule yaka hakata ka balang ki lodikia ru bat ba phiru pinyo pule yakata ka shithi na lodikea pato ong hau Archippos to men sumar yakata ka kam yathu khana yakaba mela pediang hau trai ba men pendep yaka ka Jingpule ka jonga upol daga kti jonga hi kan mau yaki kinjri jonga ka jingai ai kan long lembat phi amen.